Halo prolog segene kedai tangka video. Hato kalong em yang ibangin pynsngew yagi briew. Kat kum Baibl. Ngin ya peja Baibl kumno ko. Ngin pynsngew yagi briew ne ya U Blei ne. Kat kum Baibl hang ne ka ïathuh bat ko. Pyllait ban lap hang ne ha GALATIA konong manikong kot bashpau. Hato mentang abho yagi briew ne ya U Blei lane nganang lane ngawat ya kaban pynsngew yagi briew ladang pynsngew yagi briew ngam shim long ushakuri ukris ya gane ngatrai pisatho ladang idang pynsngew yagi briew ngam shim long ushakuri ukris ngim shim long te namar kalian daw ngim de ban pynsngew yagi briew ngim de ban pho yagi briew ne ka jingiaroh ne ka jing pynsngew jingi kedai tang ya U Blei hi marwe o bala ai hangi ya ka jing im kumne kembang im te kene ngasukwa ban ïathuh ne sam chipi shaphang ka jing pynsngew jungi bangi de ban pynsngew tang ya U Blei hi bangin iaroh bangin mane bangin duai ne bangin khot kapat ne bangin ladang idang pynsngew yagi briew te ngim shim long shu ki shak u shakuri jong kris ne ki shakuri jong kris na fai pisathu pat hang ne ha we Thessaloni klan nong kaba ar khot pasau kong Henry ko ba U Blei ula it ibit pan it hangi ya ka kospet tangin nyalap ke om ban pynsngew yagi briew Henry ya U Blei batan ju yit ki de no jungi te ya kene ka try ngi sotu ada people om bangin pynsngew yagi briew namar U Blei lo ayangi lo ibit ngi ban ayak ko ya kata koster tangin jingialap ke om ban pynsngew yagi briew om bangin nyalap pynsngew ki niam ki rekom ne ki palang ne ki bangi la nakim de gat kum Baibl om bangin de ban pynsngew ki la nakim de gat kum Baibl la ne kim de gat kum ktien jong Blei ni haban tan ju yit la ga de em gat kum ktien jong Blei om bangin pynsngew ki ngin iaroh ngin iaroh tang ya U Blei ba thau yi te kane te kade tangka video te kin se siam pas ko pat ki video le shibun pi pe ni ka video